thong ka sarkar jala bana jimuntoy na kabanta kin nong shong shnong lengba ki scheme kan long le noi lada yakita ki scheme pat klempentre kam ha ka rukom ka bam hok henrei tang banyo jimuntoy shimen hadu bakanwan ra ya ka jinge ka bakraw na kabanta ki bayo pdyang eka kani ka scheme kadai ka bawan ra da ka sarkar MD1 house nam arjar puar ya ka balatip kum ka Meghalaya rural backyard piggery scheme MRBPS bal asam haswa collection MLA ka bakathong ka long ban kantiu ki nong risnyang ki bananong kendong dak basami ki snyang katkum ka RTI ka blawat da education secretary ka new trap youth council HYC ubalong ru noi sai an samla en lang sawen lapen pau bakani ka scheme kala kala pan man kum ka jingdo nong na kabanta ki bayop diang ya kani ka scheme habai kren bot shlong mil samna en lang sawen uloong bak sarkar kalamang sausan pen life klur na kabanta ban sam nyup sawajar tili kisnyang syakum ba khatra jar ngut di ki nongri jingri henrei ka basngusi kalong bon na peneng kini kisnyang ki yap no tang hapo sibnai nalor kata uloong ru bakisnyang ki bak sarkar ka dei hok ban sam si nongri jingri ki dei ki hamshare pig bat ulach black henrei ha ka jingwa jingtep layo jingtep balasam na kisnyang lokal syakini ki nongri jingri bat ban ongru bakani ka dei tang ka buit po ban job election by day bat kan ka rural backyard piggery scheme ka ne ka rural backyard piggery scheme ka dei jinsha ka dei ka thong jong sokar Meghalaya tiba ka MDA1 ban pelong ya ka sokar ban launch ya ka ni ka scheme na kabanta ban generate ya ka sustainable income ya ki nongrap kam tam skrin nong snong nong kandong knang bakinyo ya ka income ani kata ka kamai ka kaji ka bebet ka bebang dingba ka jing pensyur jong ka sokar ban ri jingri henrai ka jingkli mata kolong ba nakalyang jong ka sang hadian bagi layo ya ka ni ka RTI nilalap ba ka jing pelot ha ka bedai man sa mi kini kisnyang syaki beneficiaries sangai kalong ba kidai ki nongrap lani ki nongri jingri ki dei thanyong kendong bat katkum kane ka objective jong kane ka rural backyard piggery scheme labu thong ba way beneficiary ude banyo ya sautli kisnyang kata laitli kinyang kenthai bat way nyang sedrang bat nila katkum ka jubab ka bangilayo na katna dri jingri jong ka sokar Meghalaya nila syam bat kila jubab sengi ba kila dap ban sam hadu mentah syaki khatra hajar ngut sanspa lai ngut ki nong shuk snong hapok kejela ki balayo pedang ya kini kisnyang ki balasam na ka sokar but ka jengpulot you way beneficiary kalong arpusan hajar but ka total expenditure ha ka bedai but ka jengsam kini kisnyang ki balong ki bala kini kisnyang ki bala poi syaka nyopusau hajar teli syakini ki khatra hajar sanspa lai ngut ki nong shuk snong ka jenglot jengsap kalokat hadu sausan keluar lai pulai lak pra hajar naka estimate amount lani na kata ka sanction amount ka ba ka sokar ka labu thong man pulut hadu saupundru keluar sau pulai lak khandai pulai hajar lai spa lai pulai but kedua jung dius yang ya ka ba ka sokar kala sam syakini ki beneficiary hapo gajala Meghalaya kalong ba we kita ki sautli ki senyang khon we nyang sendrang bat laingut ki nyang kenthai unyang sendrang we songdor katkom kani ka RTI ka bakilo jubab singi unyang sendrang songdor 2000 sanspa we bat kenyang kenthai ka songdor 2000 we ka bumbot laitli ki nyang kenthai ki songdor 2000 we bat kidon kini ki kenhun ki balayo ban ya ka tender ban supply kini kesenyang ha bat kini ki kenhun ki dai ka MS New Trap Livestock Entrepreneurship but ke MS New Rick Dora Self Help Group but ya kani ka scheme la sedang ban bat la penterkam da ka sokar Meghalaya ha u shiphotrek bnai ba phara arjar arpoar but nakalyang jong kasang nila panro ha ka bede bat ka production ya kisnyang namar ba hoy habangi habagadon ka dug ka scheme ka ba nakalyang sokar kontra namta ki nong seksnong jong ka jelangi expect lo bagandan kata ka outcome ding ba kata ka scheme ani kata ka progress ayu kadan ka jingmuntai ding ba kata ka scheme rei ka jingkli ba ka jinglingo hani kalong ba nakalian jong katna ri jingri jong sokar Meghalaya kalau jubab singi ba ka production nadu bala penterkam ya kan ka scheme samsnyang nadu arjat apwar hadu menta wat hadin bala dapat sam nyop pusau hajar teli kisnyang saki khatra hajar wat sanspa laingut kinong song ka production but kata ka jingpemi ya ka dos yang napok ka jela haduk menta ka longnil but kamdan ka nugu ka production haduk menta ya ka ba ka jela kala ban penmi na menta ban pendap ya kata ka jung kam jung kita kinung bam dos yang apok ka jela but
ba susuru ngila kli sa ko ki kli ba kat nu tli kisnyang na do bal sam ki skim ki kila bat em ni kila yap bat ka jingkli bat ka jubab ka ba nakaliang katana dri jingli jong ka sokar megalia kali jubab ba hakapor balas dangi kini bala penterkam kini ka skim ya kini ka rural backyard piggery scheme kisnyang ki bala sam da katana dri jingli kila yap no hadu arspa nyo phulai ngot nyo arspa nyo prangot haka shibnai bat susuru ka dandru ka dak jingkli hangi namar ba kapkum ka RTI ka bangilapan nakaliang jong nakaliang jong ka tena dri jingri jong ka sokar meghalaya kala buru ya kini ki technical specification ya kini ki supplier namar kisnyang ki ong ba timde tu kisnyang lokal mo ka thong ba ka jing thmu jong ka sokar kalong ban sam de kita kisnyang ki babha ta ki Hampshire bat ki lat black kini kisnyang ki ba la ban produce ya ki khon snyang bat khnang ban la ru ban pendap kata production hapo ka jela meghalaya bat kapkum ka kumpang ada patai bakta ki Hampshire bakila seblak we shongdor 2000 sanspa but we anya kan thai ka shongdor 2000 kini ki affair ne kisnyang ki ba ni ngiri mangi kini kimde kisnyang lokal kini kisnyang ki ba ki breed ki jongki kilong ki ba biang bat ki ba pura hadu kata lada hab ban lada dongkam ban production ki nongrap bunsien ki pendokam de kini kisnyang lada kam kan lada ngimdan ne kata ka thong ne ka jungbat ban penmi ka production yiri pat datang de kisnyang lokal ban oddo bat hangni kedak jengkeli ke babi hangni kalong bana kaliang jong katana dri jingri kalau buat ikni ke technical specification bo male piglet mo jong Hampshire but new large black they belong 4 to 5 months but ya ka female piglet kalong between 3 to 4 months kini ki variety jong kini ki senyang Hampshire but kini ki large black but ki ong hangni ba they ban supply kita kisnyang ki less than 15 kg dan kita ki duna ya ka khatsan kilo rei nakaliang jong kasang ngilawap benya ban ngelati benya haswaban ngin wanra ep ban pensai ba halor kani ka RTI ilau lelu ski farm ki budan ki private individual ki ba bu igni ki farm ba bu igni kisnyang Hampshire berkila sebelah but katkum ka jingtep ka jungi ki kini kisnyang ki ba kasokar kalabu ban sam shiki pajba daga ba ong ba kidiki Hampshire ndrei hangni pal ong ba less than 15 kg kita ki badan hapo 4 to 5 months kat kum ka jingtep ka jungi ki snyang Hampshire berkila sebelah darga dei tu ki snyang ki ba hapo saw bunala ni sanbrai ka jingkya kilo ka jungi kalom lupa saw pho du 100% palada kanyang kan thai jong ki Hampshire berkila sebelah ada dei hapdeng lai hadu saw bunai ka jingkya kilo jongki kalong lai pusan hadu saw pho kilo namar ba kini kisnyang ka target ke jongki jongundong ri jingri kalong ba ndru bunai haban dino ba ndru bunai kini kisnyang kila poi ki prapo ani prapusan kilo re hangni pat ka jingkli jong ka jingkli ka bat ka jingkli ka bangi kwa ban bu sakna ri jingri jong ka sokar meghalaya bat kumjo sak sokar meghalaya ba kumno ka kanut ban kam ba kini gidi kisnyang Hampshire ba kilat seblak kiba kala thiet hakador ndru hajar san spa ba ndru hajar tingka ban sam sikinong sosnong jong ka jela namar lada piong kumta ba pi thiet ikni kisnyang hendrai kumno kini kisnyang bat kilayap no tang hapo shibnai arspa anyu pratli kiyap tang hapor basam bat ka jingkli susu kalong bat ka jinglingwa susu kalong ba umdan umsumnadan wat ka production ya ka ba kinongri jingri haba bonsin kiri kini kisnyang ka dan ka production ka ba he adu kata rei ka besngulingwa bat ka ngopla kalong ba ka sokar kamdan wat tang ka production kala dapan punat sau punru kulur tam rei ismo ba kadai ka jingpulut ka ba la supin sat ai kai yu pat ba let's say kadai ka jingpulut tang nak mentaban penjab election namar ngi kenma ba kani ka scheme ka bal sam menu arjar arpuar haswa ka election MLA but hadin ka tu nila keliru naga tena dri jingri halwar kai ka progress jong kani ka kai ka status ba ka progress jong kani ka scheme ka balawan ra bat penterkam da ka sokar meghalaya nilong ba hadu mentah ke progress jongka kalong satang kilong satang ban ki nakaleng jok tena dri jingri kelas sam satang syaki ar hajar ngot ki beneficiaries hadu mentah but tang pra hajar teli ki kita kisnyang kila sam syaki ni ki ar hajar ngot kabumut ba ka progress ba ka status ba kamtam yang kata ka thong jong ka sokar meghalaya ban yarap ikinong rap ban yarap ikinong risnyang
kalau long leno eno namar bangi ladangi base yaki beneficiary hadu menta kilong tang ar hajar hendrai ladangi base pat hu ar hajar ar puar suak election MLA ki beneficiary kilong hadu khat pra hajar tam kani kadai ke dak jingkeli ka bakra hadu kata ya ka ba kum kaseng bat khamta me ki pai ba bat khamta me ki nongrap bat ki nongri jingri jong ka jela ki kwa ben bu ya ka jingkeli soka hatu kani kadai tang ka ta ka propaganda jong ka sokar ban penbiet yu pai ba tang nam ta ban job election ya ladi ka jingwara jong ka sokar ya kani ka pigri rural backyard pigri scheme kadai ban pendap ya kata ke consumption hapok ke jela magalia ngitep ba ka annual consumption jong ka dos yang hapok ke jela manusnyam ka long khat san hajar ton hadu khat pra hajar ton hendrai diskusi ba wat adien bala penterkam ya kani ka scheme ke domestic production jong ka jela hadu menta ka long tang hendriu hajar news pa sanpo ton hakasisnam but ka jela kahap ban sanya but depend na syabari ka production ban ra ya tax yang nagamta ban pendap ya ka consumption hapok ka jela megalia hadu pra hajar aspa sanpo ton Ini terjadi waktu kejadian jumlah pion bandu kenai, kau kenai kami sau san kilo dekat habar waktu pertama berkeluar dekat kiai itu kat san kilo. Aku tidak ban pensai kambal itu. Kini ki ham syayat, bat kini kilat sebelah. Kini kadai katkum ke technical specification ya kaban kalian jong ke tenak rijingri jong ke sukar Meghalaya kala bo thong ban sam syaki paiba jong ke jela Meghalaya. Kila bo ikini ki senyang between ke bumut hangni di besuk syai 4 to 5 months 3 to 4 months kiong less than 15 kg kini ladangi pensyong nongre mi kini less than 15 kg 4 to 5 months lani 3 to 5 months kini tang ki senyang lokal kini gitu senyang lokal kiba ka jinghe ka jungki kami rengkat ani kami habdor satya bat kini ki senyang kiba nakaliang ka tenat bridgingri kala mention hangni kata yaki ham syayat berkilat sebelah Nomor ba kini ki ham syayat berkilat sebelah. Kini ki senyang kiba lada pi bu lada bat lada pi ken. Hakini ki sau hadu sampunai ke jingkha ke juki ke numduna ya ka khatsan kilo. Ke jingkha ke juki kan palat ya ka 100% kilo hapudeng kini ki benai. Bat lada ya kanya kan thairu lai hadu 3 to 4 months ke jingkha ke juki kam dei banduna khatsan kilo hendai ke jingkha juki hilar pipet balada pilit ban cak du haki jakari senyang jong ya ka bala penyat de kiriu shmet pinlap bakini ki senyang kidai kiba kia hadu lai pusan hadu 10 kilo hapadeng kini kibenai hendrai hangi pat dapat iba atau less than 15 kg kabumut ba ka sokar Meghalaya kalau thok peleng ya ki pai ba kalau thok peleng ni ki nongrap da ka ba wanra ya kita kisnyang lokal nas leksin na sabar jela kiba ka jingkha juki kalong tang khatsan kilo re hakador jongka skim pat ya ka bala sam syaki pai ba lapat i bala thiet ya kita kisnyang ham syayat ba kila seblak kiba songdor hadu 1000 ban 1000 sanspa bat kiba ka benai ke juki kalau hadu 4 to 5 months hendrai itep sha bat ni kwa ban bayathu sharu syaki paiba bat khamtam me syaki tu ki nongri jingri ki balayo pedang ki next scheme ka sokar Meghalaya kalau thok peleng yu paiba juga jela bat kala ilam bakla peleng yu paiba juga jela da ka ba sampun ban da kita ki scheme senyang ki ba da kita ki senyang ki ba de ki lokal ki ba ka jingkha juki kalau khatsan kiji hapedeng ka saw bat sampunai ya dengi base kumbangal ong ba ka sokar kala ilam baklai ki pai ba hadu kata da ba thok bala sam eki de kita kisyang ham syayar begilat seblak besungdon 2000 sanspa yang sendrang ban 2000 da kanyang kentai bat katkum ka jingtep ka jungi lada namar ba katkum ka jing pet ka jungi bat ka jing bishar ka jungi bat khamta me katkum ka jinglap ka jungi kitu kisyang kimdei satya kisyang ham syayat ni kilat seblak namar ba lada dei kisyang ham syayat begilat seblak kinumyap satya tang hapo sibnai kidi kisyang ki baklan ka bormet ki balak bane production Ndrai tu kisnyang kiba sokar Meghalaya kala sam kini kisnyang lokal kiba lonra na sabar jela bat kisnyang lokal katkum ke jingtep ke jungi na sabar jela kisungdor khasan spa tengkau bai bala dangi kan ya kene kandor bala dangi besu kini ki beneficiary khat pra hajar san spa lain wet kiba yo pedang lada tang na ka senyang kentai lada tang na senyang sendang dong 2000 dangi minus na khasan spa kalau sawaja san spa bat ka bisa ka bajak nang ni la kumnu ka de praklur san pulang pala ringi bespat na ka ni kinyang kentai bolong 1000 khasan spa laitli kinyang kentai ki sungdor 1000 pala ringi minus na eki khasan spa ka bisa ka bajak na kini kalong la kumnu umdunai ka ar puklur bat kani ka peti ba kadan ka jigbam sap ka basirkai hadu kata hagaban hakabayde bat ka jingwan ra bat ka jigbet rekam ya kani ka scheme de ka sokar MDA
ngila yat bat ngila budin nambar ban aswa bangin wat jing tep nang ngim simla kran tang lembakan ka information ka bala provide da ka department ngila like practically hagiti ki farm ki bala penyat ki dusmet ki bari ki ni gisnyang hamshayat ba kila seblan satish por boy ba kidan artli ki farm ki bana kalyang kaseng kala i markmat bat kala yo banyak ki do markmat bat kini ki nong penyat jong kini ki farm bat kila batai sha yangi narong sadong halor kumno bandri kini kisnyang bat kumno la penhe pensan kini kisnyang bat kat lu ka kilo ka jong kini kisnyang la da ki poy hakini ki sau san penai bat dealing ba jong kini bangi lalap ba gini ki kat kum ka information ka bala provide da katna drijing di jong ka sokar Meghalaya la pen isai ba kadan ka jing le thok bat ka jing le thok bat ka jing le bungkut satya ha ka jing peterkam ya kan ka scheme namar ba la yelam ba namar le yelam bakla i pai ba jong ka jala Meghalaya la yelam bakla ya ki nongri jingri khamtam ki nong kendong da ka ba ong ba ka sokar ka la sam ya ki da ta ki snang hamshayat ba ta ki snang la seblak ki ba bidai snang ki ba pura ki snang ki ba la ba le production hapo ka jala Meghalaya nagalyang jong ka new trap youth council kani kanum dei tang man kut hang ni ya kani ingin sesimpat ya kowe pat kesenjam banle tingia persya ya ke department ke baladan keti le singim tep mano badan keti ni le singla benda minister concern ni ke department ni ke officer badan hapok kini ketenat bala yalam bakla ban pendekang bakla ya kani ke scheme ban nakal yang keseng inum song keti bat in semi ke senjam ke batingia kenang ba in pitikna begini ke scheme pajba ya ke bakasoka ke wanra le si hadin habut namar hoy kani tangka kadai tang ni ke jeng sedang jong ni ke scheme ya ka bangilam kidang buon ba di spatli bagi potli ki scheme ki ba ka sokar Meghalaya ka imba kani ke MDE turu ngi iba kala wanra bakala propose ban wanra hadian habut ya si ngim kwa ba kum kaseng kanja kum kani ke juk ke jingja ha ka ba ka pisa ka ba kot ki popo klur an supin sep ai kai no bat kanumdan kanu ka outcome lani kanumdan kanu ka progress na kamta ka bet ka biang jong pajba bat jong ka jelahi Meghalaya burok koi Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya